Kasang hitu student swing mentaka step apok ka jalam jo usamna ya jalang sotun padukit champang wajri kali punya kendu ya principal to ka Saint Anthony's College man Christian ya jing thu ka college baki samla puli ki buwan cha class kina ban phongno da ki uniform na du mentaka snam habyakan ba president ka sang usamna ya jalang sotun long ba kasang ka Christian ya ka jing thu ka college ne ka ka poru ka kentu ya principal penhiar no ya ka do ka uniform ka mata ka long hadu san haja praspa tengka haka juga por ka sen kala kenturu yo principal ban bu yiki kamera lani yiki jaka bujri jan namar batun bon ki samra puli ki bdeiru ki be tre hadian bawai kelas te ngi na kali yang jangka hitu student wing entah semi ni wan ya kendu ya principal jangka Saint Anthony's College abang ikwa ban banyak singsa ya badai bat ka issue uniform semua yang ni bangin persya ya kata uniform dari ngiwan ban support ane ban kerjaan baki day ban baki kena kedai ban pong yang uniform namar kawai kedai disiplin ki kena kedai ban long disiplin de mi ibu kawai kacing dawal ni kacing terwa ya ka management jong kasih di college ba dalong kumno kini kedai ban penduna ya ka ba uniform nang ta kin penbiang ya ki changing room ya ki locker nam ta kena kenang ba ki kena kin sup namar kidon ki kena kiwan kelas ki try part time job kidon kam ya kalau ka room bakin bu ya kican ki bakiwan sekelas right ketum ka coba bagi anak principal dei ya ka ba uniform dei ang inle kat bala ban penduna ya ka ba uniform ya kata ka changing room ka ai te ila keren ni ang kata kalong ngehap ya benle unta namar kadai ka kom bakan don kumta te ngikeng ta nakaliang ka student swing bengi shuwa ban ong ba kabyang hila dadon kani ka uniform an kani ka jingle chung ka Saint Anthony's le kalong kum kan kusa ka babha bat ba baru khoi college lingi kwa ban kentu ban kerpat ba jadi ban byang uniform nang ba kani ka jing wan klumar ki kena eru kena mengintip uno kena ri na kano ka institution ka pen ya ka jing buram ya ka college ba ka aka jong ka buram ka jing disiplin buat ka dignity mo jong ka college ke tangkatai ya kata tengamla ban ai jubab la ka jong ka ideology la ka jong ke jing ya khi mo ma ngi te nakaliang ka jong ngimdan ke jing kentho ani ke jing persya ki nu ki seng ki ba ki kidon la ka jong ke jing mut ka point of view jong ki ka pair bat jongi ka pair ni ko atang ke ya kan uniform ka deban maintain ka disiplin jong ka college bat ka dignity jong ka college nang kinang man buram ka namar ka college kalong ka college ka school ka ai bolo kalong ka yeng kishit ong ka second home jongi kala da ka di ka second home tengin hap maintain te ka ID ngim ju phong ting ngim tip udu khna na e udu khna na e ule ki kam thok bria e ngim la ban tip i kalau ro phong tu ka uniform te at least ula ban ki na yeng ki la ban tip udan she e kum ta kan ang katai nakaliang jung ite nakaliang ju hitu students ring ai ju ba ya jing mani kan thok ya ki sem balang kan ke ba ya ki la ka jong ka jing issue ya shem ta bishbul mut sniu ngim dan jing kwa ban jing ya pher ki gui ongi gede giseng phalang ya tri lang hi biki weru la diki adan kam gajing kersan ngini kersan ma nakaliang jungi tingim ko arab ngin apus ya kani ke idea jong ka uniform ngin ko am support kan ka idea uniform